khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. To batai kong halor kane ka ïew ka hat jong phi ka long kumno? Ong ban ka ïew te ka don ka por ka khuid, ka don kaba duna, ka don kaba. Dei don ka por, la ki dkhar long kham bun. Lada ym don ki dkhar ka kham duna. Dei tang kata. Te kane ka jingjia ba wan ka Sonam ne, kaba phi ïa tip pai ka. I mean, I like yourself. Kumno ki briew ki ong kine ki nongwan shongkai ki ïa sngewthuh. Ki ong Sonam ka ïap shane, ong ma i em. Te shano ka don mo, ka dei sha mo. Te ki ong ka ïap ka hynne ka ri shong ong em. Pynïap shano long ma i em hok mo. Te kumno ka ïa. Dang shu wan shngaiñ ne, kumno shngaiñ? Ni te shngaiñ ba i ka la jong. Ki nongwan jngohkai ki. Ki nongshngaiñ, nongshngaiñ. Ki ong. Ki te, ki kylli. Te ki kylli, ki te. Mai tam dot ki tu. Ka ri jong i em te. Ki leh ka jong ka ri te mo. Mai te ka ri la jong song shngaiñ te. Kumno ki nongjngohkai kim tieng kein, ki ong beit ba wan beit. Kim tieng la ïoh ba la ïoh i te ki nongjngohkai ki ruh ïoh i te la ka jong ka. Te u nongleh la ka jong ka ri. Ym dei tang ha ri India jong ngi mo. Ha kito ki por ba jia kumto ba ka mih noh ka jingshah kynnoh. Ka ïew jong phi. Ki ong ba dei na ka ri India jong ngi mo kiba pynïap briew. Meghalaya. Ka long kumno kato ka ïew jong phi kito ki por? Ka ïew jong ngi te ka ïaid beit. Ka ïaid beit. Kumno ki nongjngohkai kat nang shah kynnoh ki nang tuid kein? Nang bun. Kat nang kynnoh lei kat te ki nang tuid. Ki nang tuid. Ki tip ka ri Sohra ne ka bha ne ka sniew. Nang sniew kiwei nang shah kynnoh ka ri jong ngi. Mynta pat ka long kumno ka ïew? Ka ïaid. Mynta long ka sngi sngi, ka biang ruh, ka don ka sngi ba biang, don ka sngi bym biang. Te na ka liang jong phi ïohi mynta rang shen.